Akan ko por don nagalingin ng Shnong jong ta. So lai ka tenrong wa la deu. Southly Shnong ka Thain Lai Lyngdoh, West Khasi Hills. Kila pynpaw ya ka jingpyrshah ka bajur ya ka jingthmu jong ka tnad Excise ban jingbit ha ka banbu ya ka bonded warehouse ha ka Shnong Dawsaw. Kini ki South Shnong ki kintup ya ka nong jelit tenrong wa la deu so lat bat lausi. Kinong Shnong jong kini ki Southly Shnong klemi pat ba ha ka steps ni tho ding ban up ya ka jingwan jong superintendent ka tnad Excise ka West Khasi Hills ha Shnong Dawsaw ubat mu benwan Pyrshah pat ba halor ka ni ka bonded warehouse. Ka jong ni kum ka senjuk senglong kami jong ka nong span area. Habang ni asngaw ya ka ni ka kubor ya ka jingthmu jong ka sorkar lengba ka Excise department banbu ya ka ni ka bonded warehouse hang ni ha ka Shnong Dawsaw. Ingi bukan ya ka ni ka jingkeli ya ka sorkar. Babalai ka sorkar jong ka ni ka district jongi ka Nongstoin West Khasi Hills ba kila tip deng ba ka ni ka district ngiju Pyrshah jur ya ka ni ka stock yard lani ya ki one store ki badon hapo jong ka ni ka Nongstoin ka jongi bat ompang ka Nongstoin ni da kwaru ba deng ba ka district West Khasi Hills henry na kaski siya kaski pat ni yo asngaw lengba ka ni ka department baka don ka jingpyrshah banbu ya ka ni ka stock ya nama kata ni kum ki senjuk senglong kami jong ka Nongstoin area bat baro hi ki Shnong ki baper ni ya menjur lang bat ni ya trelang lengba kinu ki senjuk nong Shnong ki badon jingthmu ya ka ban Pyrshah jur bat ni da kwaru ban Pyrshah jur ya ka ni ka jingthmu jong ka ni ka sorkar. Kini kejingwan superintendent kadai ka balapan bet ka Shnong Dawsaw hadin baka Shnong kala aya ka no objection certificate ni NOC banbu ya ka bonded warehouse hapo ka Shnong. Habayo jing tip bo new officer ka tnad Excise unwan ha ka por prabaji min step kipat ba jong kini ki South Shnong kila mi sya surak nadu ka por nyo baji min step ban khang len tiyo diu officer henry new officer uklan mi kat hadu ka por khatwe baji. Order kami beli adalah tentukan kami yang ini para marjan Shnong. Agak bayar deh buat kami gampang kita agak nyusngel bukan don kita agak wanbu ya kita agak dikiat akan ada Shnong Dawsaw. Tentukan ini kumpi para Shnong orang kau juga marjan ini siu dia bahkan ada kam timbat bahkan sakta ya ka sukasan jong ki Shnong ki thau tam ni ki kun Shnong kun thau haga bayar de gat kane ka bam thadi ke ba pen kin kli ya baro ki bale kane kam Namar kani kinong yalam Shnong jong kini ki South Shnong bakentup yu ba mineral carboni rang ba Shnong ka nong jeli ba small sim rang ba Shnong ka tinrong wa alado ba Ernest Ternyang rang ba Shnong ka solan bat ka president ka senglong kmi ka Nongstoin area kila penlong no da ka jingalang patba ban Pyrshah ya ki nongrim halor kani ka jingpyrshah ya ka jingwanra ya ka bonded warehouse ha ka Than. Hakani ka jingalang kinong yalam Shnong kila rairu ban thauno da ka sinjuk kinong sanchar Shnong ban Pyrshah ya kani ka jingthmu bat ban let a jingtho show deputy commissioner ka West Khasi Hills bo un pinsange ya ka jing jingbit. Tara Excise mo kala pindi ka to ka jing banle wanle hiring de ka jing Pyrshah pagba mata ka singi hai ka bede ber ka jing INOC ya ka banbu ya ka bonded warehouse hang ne hapo Shnong Dawsaw te kum ki Shnong ki bamarjan hapo jong ka area Southly Shnong ka tenrong wala deu ka nongjule ba ka solaj ba ka lausing kidang kato ka ni ki nong Shnong hang ne ki bla tip ya ka ne nang men ke nama katang iwan me ke enta ka step jong ka singi ban Pyrshah jur hai bede be jeng ka jingwan bu ya ka ne ka warehouse te namar ba bali bangi Pyrshah ya ka ne ba haga ka jaka ba wan bu ya warehouse kan khampaji na ka sonong stoin bat ka weiru ha ka bede ba ka ne ka warehouse ka bejulong ba lada ki wan bu ka warehouse hang ne lara je ki jingklu mar hapo jo ka warehouse na thai na kaleng jo ka police department ro kan kham sitom hi ban wan patrolling haga ne ka jaka na kata ka daw na kaleng jo ngi kom ki sinjuk no sai Shnong ni Pyrshah jor habe de ber kane basa ka wiru ka jingmut jo ka warehouse hi ka jingmut
ba ai kene warehouse kolong ban salan ker tang chikawan store dei bangi julap nakapor chikapor ba nakaliang ki Shnong ke ba yo ya kane ka warehouse ru i ba ki baboni ki bawan thitkiat be an nakini ki warehouse tena kata daw swapan sapoi sa taga jing klumar na ka jing snew bana kali jong ki noksen chas tong inem kwa ban mi kini ki jing klumar nakata daw swapan poi sa ka jing jot ni kwa hi ba nin sim lupai rai mata bangiram Pyrshah ni Pyrshah ya kane ban ni nom kwa ban don kane ka warehouse hang ne po Shnong Dawsaw ban kum ka sanjuk dong kini noksen chas Shnong ru mentang le sim ka wi rai bangin ai ka chithi chapo o deputy commissioner ban Pyrshah halor kane ka rai jong kane ka dor ba Shnong Dawsaw